Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Kalong ka ay kabas ngotenat hado kata-kata ban yoi bakat banang mi kisngi. Kata kinongle bha bat kireus bun bensim kidang yai mi syakmat nakapor ban petlem ya ka khya ka shon bat ya ka jing e jong ki para breu ki bala mat ya ki babun ki jing e ha ka jing em ka jong ki hagani ka kenti ka wei ne ki seng tremon ngobha nakashnong mountain ka bahab hapo upur usam jong ka Southwest Khasi Hills District ya ka balatip kerteng kum ka le isn ay lem hapo ka jingelam jong uba KL Lingdo kumu president bat uba John Lingdo kumu secretary haka khandai tarik ubnai jilleu arhajar arpuai kila penshna da ka ying ya ka wei kireu kenthei ka badai nakashnong mountain ya ka balatip kerteng kum ka kongkisti lingkhoi ka baladon saungut ki khon bat ka bala shae no hala ujong ukurim mentala kumba arsnem AA haka jingya keren bat ka Batesi TV kinongelam jong kene ka kenhon kila ong baga jing thumu jong ka seng ka thau bai tang ban le isen ai ya ki baduk bakurdo bat ki bashem jinjar dangshen kene ka kenhon kala le sam jingya rapru da ki marbam shaki sau pu sau tli ki longyeng ki baduk namar ka jing khangdam bala penjari da ki borsen shar jong ka Southwest Khasi Hills District kabeneng tong i penpau ka ji snongu yo blai ubala penla yangi kum ka grup jong ki siprolog kaba nyala ban pendep ini kam hagen step kaba ida sungu skede yo blai numbu no thau ubala ai yangi khamtam ne ga mesim jo iwe baro bangidon kaju ka mesim idon hagen grup jan arpuingot dalik babun jese kibrang don gibam patla banwan lut hangni lekat kibala ni yo banwan nak benta kani ka dau ka ba nyinyo banle nak benta ini ying jong wei jong inong sok snong jongi ne samoten ibadon ki kun sangut kibrang ret bat iba mdon su lok ha ka ba ihaban su bala mensi bat banwan ba menye bat yo iru bat ni syamru ni lapru ya ka ying ha ka ying ka jong i kumba pio i ba ha ka haban siang thia tani ban thia ha ka kti khamtam polio ka ba ya i sangsot hadu kata-kata te kani ka step kalau ka step ka ba pen kemen ngi hadu kata-kata ka ba nyala ban pendep ini i benta i berit hawat nyimla ban le i kata ka kraw henry kum kinong snong bat kum ki breu ni sokmen ha ka bangila ban ya no senyang lem na ka benta ki longying ki longsang ki badon kam ya ke jingira kan ka jing khangdam ka bala penlong ya ki babon ki baduk ki basuk ba ki myo shu ya kalat ban lek belah bat ki do hapeng ju kecing ki babon ya lor kata ka jing ya pesngo ka jongi da ka bangi yo ban shu ya phone wei hadin wei bat ba ni sokmen hadu kata-kata bahangi wei ban pentip ki don ka mensim tang ban yathu ya kata ka jing thu ka mensim ga joki kala kloi ban no bat ni sokmen skade eru ban yathu hangni ba hagani ka krup ka jongi ni don ki government servant ki don ki doktor ki don ki kontraktor ki don ru ki misteri ki don ru ki babelas ngi te henrei kata ka jinglong kam don kano ka jing fer nyelong tangga wi ka jingmur namar balai ka ju ka mensim kata ka ju ka mensim ka bala penlong sisa da ka jing kemen hadu kata-kata yangi habang yo ya ka bakum kini ka ya ka jinglong bat ka jing snolen namar ngala ban ong ba kaspa lada ubaruspa kanu ru ula ban nyamshu kaspa ka pho haying lani ndon shu ka jakaban bu hanela umdon kaspa mensim kata kam mentoi hari ka don kam glong ya kaspa mensim ki sau teli kilong ying
hagen sinong jungi da ka wangi nok senyang da ki jingbam kata kalong kum khau kaum pnyang dai sini pan ha ka bangi yo ban li sam ha kini ki sau teli ki long ye bat ka ba sokumen nomor balai kata umdei bong ai tang mono handai kumangal orang du mene kadai ka jing senyang jungi paro jungi arpu ngut ki kro ni yo ban senyang mat penmi yo to senyang bat ni yo ban li sam tiga mesim katop da ka jing sokumen du kata-kata habangi yo bande ya kani kabenta kata kadai kajing snow kajungi te kum ka krop kajungi kumangal ong ba ngimdon ngi kajing mi ani ka phone ngimdon handrei kadai tang ta ka bangyo bania senyang lem iwei kat kum kajing la umde e bong bangi bu ngi de bani ai kata-kata handrei kat kum kajing la kajing snow nomor kamensim kamdei kajing la mo handrei kadai kamensim apa kadon daki ai kan no banoro kata ke kamensim kino da kamensim kabadon kam kalong kata ke te warlanga ong ba ngidon tang apu ingut hagani krup handrei inget ba lengba kan ni kabangi yo ban penpau idak ibarit hagani step inget ba kani krup berkani ka jingtmu ka jungi kanang krau hagi por kimna wan bat ikrman scam ba ki nong snong lani ki mambarjan merpa bat nang no la de ki don kamon ban wan ban ya join kat ban ni lani ban wan ban don kat ban ni kru ni klorong ki bakloi ban pnya sobha ka jing ai jingmut jong we pe we kalong ba ni penlang ya kata ka jing ai jingmut bat isim ya kata ka jing ai jingmut jong baro bat kalong kumni ku belum ta bat ida sukmen ku ong hadu kata-kata namar balai lada ngila ban ong ba lada tang uwei unomla banle itiki kam sau teli kilong ying ban no iki jingrap kalong ka ba du kata-kata manga bangi ibedai tanginung bela handrei da ka jingrap kumbo ong isembo ibarit mo ijing jauslap ibarit ipenlong ya kaduriau padena kata-kata kabalah penlong ru yang i kekroba da ka jing snok tilang jongi baro ka penlong ya ita ibenta iba ngila panle ting dap da ji snongu yo blai bro ai yakin jingi ka mensim bat ni da kermen ru bau blai una ai su yang i ka mensim jong ka ji snolem na ka benta ki badon ap dang jong ki jing kerdu una ai ngi ka mensim jong ka ji no senyang hagi no benta warap dang jong iborit te hendrai ni persang kum ka grup hi ni nom song kliti bat kani ka dei ka jing sedang ka banang kong ha ka bang yo ban le ha ka step bat ni kermen scam bat ka jing rap ka jong blai bat ka jing kerku ki jong blai ba bang yo ka bela ka singi ka jongi ka bamut ba kam dei bat kot tangangi hendrai idon kam ban kenerlem ya kita kibe kendok di ngay ở trong ngặt được ngadon ngay sau một khóc là asnem tam là mua nhặt chung là ngặt chụp lại tất đi khẩn ngặt tập đắp luôn chụp lại ngay ta wang nó suai kulek baru ini mau lihat Arab ya yung pendap ikan yang yung belas ngay kat budak di macam bola pikat bola lah jauh di sepak tempat ikan ngap kak tu namanya ngap kak ada kebak lah ngap kak tadi berar tapi NNB menyerap ya kini dia kian pan ini marjan teng kecil lah ini marjan kecil yang abu kita cium tu bunga tại ini kenapa lawan dia cung dengar orang cung kendau tu saya harapnya
Bila wanci sta di pakna happy mi koge. Isa wong to sa aram anga ya. Pira ende ang sa aram anga ong tamat nem so idang ewan sa ninong to pilu mi cerita nga sa wan nga sa iya siang nang cungum step kin sa ibat ibru tang to. Kpai kon seban ciri-ciri kon. Kamu cerap menedra chu. Wan pet leng ko cerap. La kan sem la kon. La cisnan tam ne asnan guna.